Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Na kabanta ki pajba ki baju in bat ki baju ajing kershan berkenti ki Phlim khasi hakni kenti na kalyang jong kinok penyai ki lapentem baya ka Phlim khasi ka bala ai kerteng kadaw ansa pen I Khatduh ha ka ar penyau Tarik Risaw ar hajar ar pulai ha Bijou cinema Shillong mandam bebat Phlim sni hardcore Kumpul na ye Japanแต่กุมเรียกว่าสุเปียนค่อยกัดตาทางรถปั่นใบนั่ง Kiong ba kat kum kapus matam te ikun jo pitem de ba accident kani ka Phlim kadaw ka deru ka blayo khurya ka kusnam ha ka Prague Cine Award ka bala long dangshen ha USDM Ribhoi District ka kongwan rida pengrup ka balong ka puran malapau khmat bha ha kan ka jala kalai shimenta ha kan ka Phlim kadaw bar kalayo khurya ka kusnam Best Sensational Actress Award in Northeast ไปพากันกระโดดชน นี่ผมต้นเนี่ยตะกี้ไว้ปัดกี่ดาวมาพันเนี่ยถูก ดีกว่าบันเต็มเบียกระเด้า Kublai fi borok ki parlok ki ba pejye kene ka jengkran jungi te ngari ki garan te hakani ka sen ni wan byang spi ban pentep ba yakani ka Phlim ka daw ngin sa pen ipat ba byang nadu ka ar penyu Tarik jong ni bunai Oktober te ka timing ban pen ipade kani ka Phlim kani ka por kalong khatwei baje ar baje san baje bat new shitengพี่กันมาคนงี้สิวันกายไปชนิมันก็ปอด Haon menga kemau Smutunan pagi tu kipor Tong ba Piwat nung kaslay mo me Mandam bebat Phlim sni hardcore กุมna ye Japan แต่กุมเรียกว่าสุเปียน ค่อยกัดตาทางรถปั่นใบนั่ง Kiong ba kat kum kapus matam te ikun jo pitem de ba accident May Finsawan pekayam shibit barway mga Kubilay phi baro ka kerteng jo ka dai wan ri pongro but menta ka sen ngawan ban pentip shphi ba ya ka film ka daw ngin pen I no nado uni utayo ban wan ha ka ar phunyu Tarik u October ha po Bijou cinema ka timing ka long khatwai baje ar baje san baje bat new steng te nga kwaru ban angmo kani kadai ka jing bhabok jangiru but jongki pajba baro ru bampot I re gani ka film namar ba ba ngi pen I menshim snem ru ki buon bha ki bampot I gani ka film namar ba kadan no ka tu ka jingja bas ngusi shapo mukra te ki buon bha ki pajba ba ki lawan ru shahol but ki khlam yo apaj ka film namar ba ngi haban pen sange no te menta ka sen kandai ru ka sen Khatduh namar bangi la shuya kerpat mana ka naki try jong ka Bijou cinema namar badang bon ki film khasi baki dang yang lan hadosh pho khatwai tali handai kum ki jing kerpat pada jong ki pat ba nangi bangim pot ui bat ngi dang kwa ban pet ya ka film kadaw te gumta ngi ru ngi let kerpat e try jong ka Bijou cinema bat ma iru ila ai menta ka sen mo I ong bakan dai ka sen Khatduh bangin pen I ya gani ka film te kumta nga kerpat phi baro iwai po iwai ban wan ai jing kershane gani film but kum juru kito bampot I wan no menta badang yoshti kuble shibon Kiong ba kat kum kapus matam te ikun jo pitem de ba accident May Finsawan pekayam shibit barway mga Ba Mumpat sa erapi saya nga bangan yo ti dawayay mi. Nada patangan ni pantangan ro ada pancing tin na nga. Let's go. Hamud panong ba yakini hasu at kai. ไปพากันกระโดดชน นี่ผมต้นเนี่ยตะกี้ไว้ปัดกี่ดาวมาพันเนี่ยถูก ดีกว่า
ban tip ya kadau